Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Waheh Shnong jong ka shnong Bataw, u Ma Deihok Sumer, bad u Chairman jong ka shnong, u Ma Bahalang Suchiang, ki la ong ba lada ka Jaintia Hills Autonomous District Council ka kwah ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ, ki dei ban shim da ki lynti ban pynbeit bad khot ïakren biang, hynrei lada kam leh kumta bad lada jia ei ei kaba sngewsih, ka District Council kan hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Kine ki arngut ki nongïalam shnong ki la kren ïa kane da ka kam ïa ka jia pud hapdeng ka shnong Bataw bad ka shnong Pynurkba, ha kaba ki dei ki nongïalam shnong ka Bataw ki la kynnoh ba ka GHADC lyngba u Chief Forest Officer jong ka ki la ai jinglong trai sha ka shnong Pynurkba, ïa kaba ka jaka ka don hapdeng ka jingïakajia bad ka shnong Bataw. Ki nongshong shnong ka Bataw ki la mih paidbah ban leit sha kane ka jaka ban jurip hadien ba ka District Council kam treh shuh ban dang pynbeit ïa kane ka kam ïa ka jia pud hapdeng jong ki. To ngin sngap mynta ïa ka jingbatai ki nongïalam shnong ka Bataw. Te mut haba treh phi ka wan, wan ka, haba lum phi no, no, ka mar mo. Te mut khlem tip ïong thaw ini treh phi. Naduh i por warim, da tip iwa phi, na i por chipor i pynbeit pud i. Kane ka thaw man ka area yong ka shnong Bataw. Te liang phi leh pynshah phi na i por sha i por. Te nga na liang i, na liang ka shnong Bataw, i wan ne u pynsangeh ïa phi ma. Te naduh mynta, mynta u sangeh mo phi ni, kan pu em jingpynbeit ka shnong. Naduh mynta jingmut man phi to u sangeh phi, pynlang phi tiar yong phi, u sangeh phi. Ma i wan ini na liang ka shnong Bataw. Lada em mut kat wa em i wa treh mo ini le, em wan ni wa pynsih. I wan ni u khana phi em ka shnong Bataw, ini ka area yong ka shnong Bataw. Te phi ngeit skhem i, wa phi u sngewthuh phi ni, pynlang phi tiar yong phi, mo hoi em ka jingïaleh pyrshah phi. Te kata don hi na liang i, khnang wa u em ka bha ka miat. Kan pu em ka jingpynbeit. Ha ïa i bha, na liang ka shnong Bataw i. Kwah i u em i bha, hynrei phi to sangeh phi naduh ku khnang i u poi sangeh. Ta da pynlang, da pynlang. To na ka liang yong i, ka shnong Bataw, ine da wan i ha i ka thaw, to pyrtuit lyngkan Dariang, wa wan pynsangeh ïa ki bru, ki wa tah mo ha ini ka thaw. Hai wa man leh kani ka thaw, man ka thaw yong ka shnong Bataw. Te na liang i da ong i ki u sangeh ki u tah ïa kani mo yong ki. Hai wa ïoh da bun kani pynjulor. Te kam ka sur yong ka shnong hi waroh wi. Wan ni leh wa pyrshah ïa kani ka thaw. Ha da ïoh u ïa klam wa ki da ong ki da em ki record. Hynrei chem i wa kani ka thaw toh ka thaw ka wa ka District Council ka pyllait kot ko ïa, i ong ïa kani ka shnong Pynurkba hapyrdi ka jingpyrshah yong ka shnong Bataw. Hai wa ïoh i wa ha 11 tarik u bnai wa le 2020, dang poi ka chithi sha ka shnong neibynta u leh ïa ka survey ïa kani ka thaw ka wa ka Pynurkba pan register ko. Hynrei na liang ka chnong da wan mih ha kani ka sngi. Bad hadien wa wan mih i ha kitu ki tarik, na liang ka chnong da chem iwa ka jingthaw ïa kani ka thaw toh da man sha u sam yong ka chnong. Da buh ïa ka objection ha jingitoh kani ka thaw. Hynrei ka jingïaklam ha pyrdi ka chnong Pynurkba wa ka chnong Wataw lai ko nei por shi por. Sngewsih wa ïoh wa ha u snem 2023 wa kani ka chnong Pynurkba ïoh ïa ka kot yong ka. Katkum ka notification yong ka tarik 6 tarik u bnai wa 3 2020. Hei wa pynïoh wa ka survey dang lai ka chakhmat kat wa ka kot wan man da lait ka chnong Pynurkba. Te na liang i, i kynnoh i ïa ka office yong CFO wa kani toh ka wi na ka jingleh buit tuh, ka wi na ka jingleh ka wa u klim jurbor ïa kani ka thaw yong ka chnong yong i. Te wan hini sngi wa pyrchah jur ïa ini bad na liang i, i ka khubor ka wa clear ïa ka office yong CFO wa u pynsangeh u pynduh pyndam shisyndon ïa kani ka kot. Neibhah kani ka thaw man ko ka wa da ïaklam nei por shi por bad ki rai ka wa bun na liang yong ka ïa u ong ha ka office yong CFO da ïoh iwa ki rai ka wa bun toh u man da ka jingmynjur lang. Te sngewsih u ïoh wa khlem ka jingmynjur yong ka chnong Wataw ïa kani ka kot da pyllait sha ka chnong Pynurkba khlem ka jingmynjur yong ka chnong yong i. To hani por pynpaw jingsngewsih wa khro wa ha jingitoh wa kani ka kam put kam sam wa ha pyrdi yong i kam ka chnong Wataw wa ka chnong Pynurkba. Ha pyrdi ka jinglai luti ki wa bun tylli ki snem wa ka District Council ha ka jingïachem jingbud ïa ar tylli ki chnong na liang yong i kam ka chnong Wataw. Ha juh i por na liang chnong Pynurkba da pyrchang i u ïa pynbait pynsut ïa kani ka kam ka wa sah teng i u man krum kram ha jingitoh u put u sam. Hynrei pynpaw leh ka jingsngewsih ka wa ban ïa ki kyntien ki wa u waheh chnong da pynsngew wa na liang yong ka office yong CFO ki da leh lyndet ki ïa ka wa i kam ki nongshong chnong yong Wataw ha juh i por kam ki nongïalam ka wa i da lai luti shi katto ki snem ki wa dep. Pynïoh ka District Council ka da leh lyndet ka wa da pynïap ka ïa ka kot yong i, ka register khloo yong i wa da ïoh i naduh u snem 2008, ka wa da skhem ka nongrim i. Katkam ki put sodong ki wa ki waheh barim da buh ki i kani ka thaw man kam ka thaw rep thaw khih yong ki nongshong chnong yong i kam ka nongshong chnong Wataw. Te ïaleh ka District Council wa pynïap ka ïa kani ka kot yong i khlem ka nongrim ha jingskhiat, ymtoh pynïap ka ïa kani ka kot yong i wa ka toh bichar ka wa hadien wa da pynïap ka ïa kani ka kot yong i ïaleh wa ka khlem da ka jingtip ka wa paka lane khlem ka da ka jingem yong i kam ki nongshong chnong ki wa u ïa pait ïa u put u sam wa pyllait kot ka ïa ki Pynur ha u snem 2020 ma? 2020 katkam ka kot yong ki. Pynïoh pynpaw i leh pynsngew ka jingpyrem jur ïa ka office jong ka District Council ka wa pait da u Chief Forest Officer ïa u CF Blah ïa kani ka jingleh yong ki. Na liang yong i kam ki nongshong chnong ha juh i por kam ki nongïalam yong ka chnong wa pyrem jur i ïa kani ka jingleh sop sop lane ïa u ong ka jingleh tuh shi bynta yong ka District Council. Wa da bai leh ïa ka District Council wa ïa kani ka kot yong ki Pynur toh pynïap i khnang wa ïoh pynbait i da ka wi tawan ka wa ïa hun lang i Pynur. Bad ha juh i por wa kyntu leh ïa ka elaka wa toh u pait ïa kani ka area ka yong i wa u lai ki ha ka luti ka wa ïa mon wat ka wa ïa ngait lang i Pynur liang mamla yong ki chnong. Duh kini ki kyntien, khublei shibun. Shisien biang ha ka 10 tarik u bnai September 2024 da em ka jingïalang ha ka office yong CFO. Ha kani ka sngi da shim ïa ka rai wa pynkup bor biang ha ki ar chnong, ha ki waheh chnong em ka jingïapynbait pud da ka jingïahun lang. Hynrei na liang i kam ka chnong Wataw katkum kani ka rai ka hukum yong CFO da thoh shithi sha ka chnong Pynurkba wa u ïa pynbait i ïa u pud da ka jingïamynjur lang yong i ki ar chnong. Hynrei ha ka 18 tarik uni u bnai, da ïoh ïa ka jubab na ka chnong Pynurkba ki ym kwah ki u ïa pynbait ïa uni u pud u sam neibhah ki da em ki ka kot. Nga na liang nga pynrem leh ïa ka jingbym sngewthuh yong ka chnong Pynurkba. Hei wa i kat kitu snem wa da dep shadien i lai luti i wa u bin u ïa klam sngewthuh. ïa ha jingïatoh wa kane ka thaw, lait u mih wan wan kynrum kynram. Hynrei da kawa ki phah ïa kane ka jingpynbud ktien pynpaw wa kim ym kheiñ snep ki ïa ka jongsuk ka jongsaiñ, wa kim ym kwah ki wa em kata ka jingïahun hapyrdi yong i kam ki ar shnong. Neite daw ban se kam ka shnong Wataw kawa ju em, kawa em ïa kane ka kot, ïa kane ki thaw sawdong yong kane ka thaw, i wan i wa u pyrshah, wan i wa u pynsangeh ïa kine kiwa khih ha kane ka thaw. Hei wa kynmaw ïa ka register kawa ka shnong Wataw ka da ïoh ka, hei wa pynskhem de ïa kane ka jinglong trei yong i ha kane ka thaw. Hynrei ka District Council da shim ko wa pynïap ïa kane ka register yong i. Hei wa na liang yong ka shnong i mut ïoh bha u miat, i ong i bin u i lai kata ka jingïaklam na i por shi por. Hynrei pynban na liang yong ka shnong Pynurkba ym kwah de ïa ka jingïasngewthuh jingmut i. Te nga phah kane ka khubor kawa che sha ka shnong Pynurkba bad kamjooh sha ka District Council wa ïa ka office yong CFO wa u shim phi ïa ka luti. Kamon u ïakam biang ïa kane ka thaw lada phi kwah phi ka jongsuk jongsaiñ. Na liang yong ka office yong CFO kyntu jur i, lada phi ym shim phi ka wan ka wan action pyrshah ïa kane, lada em ka wan ka wan ka jingjia wa sngewsih na liang yong i kam ka shnong, ym ye u kit khlieh, u kit khlieh na liang phi office kawa pyllait kot hapyrdi ka jingpyrshah yong i ka shnong Wataw. Dini kyntien, khublei shibun. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.